Dan wa iyan. Dan wa susuyan. Pila benar tadi ni nga. Hindi ka jing ke jong ay phi. Kanam kerla. Kawai ke samla ni rilom jaintia kabla yo banwan pai no na Pune Maharashtra hadien baklalap baka kamjongka ka baka yo kamya hap na ka e ka baka la sha hi kailing baka skills Meghalaya ke jingwan pai jongka ka de na mar ka jingshem ha ka yo kamya hap na ka e ka bala batai na Shillong bar ka balong khong pong na mar ya ka la sha hi kai ha ka kampin bhabrio la ne ka beautician henry ha poi ha Pune ka kam ko long pin ban kemmet la ne ka spa ka jinghi kai beautician course ka baka te ka samla ka yo ban pintibit haki po bala dem kade ka balai banai ha clear at East Jaintia Hills district ka bawanling ba ka skills Meghalaya bala pinyai da ka Meghalaya State Skills Development Society ha ka jingi tray lang bat ki weipat ki pinta jong ka sarkar Meghalaya ka skills Meghalaya na lor ka beautician course ka airu ki jinghi kai pintibit ha ki kam prepare ki samla ha ki leng ka jilla ban mang lupai ki bala pintibit ban yo kam ha ki agency ba ka sarkar ka yete ki badan shabar jilla Hinray ka jingwan pai ka te ka samla ka say ka khubor ka pinpaw ka jingbam shngan na ka bantay ki samla kinthay bat ka bo jingkili ki agency ki bakumno ka sarkar jilla ka yete ban ai kam ki samla haba ki la dep sha hi kai kuma paw na ka jitu ka samla ka bam kwa pani dur khmat yala die bat kirteng ka laong ba ki don ki we ki samla na ka jilla ki ba haban tre ha kam kemmen kat kum ki jing kai ba ki yo na lor ka tak le thu ba haba ka laong ki bor pin ya ba ka kwa wan yeng pin ban la pan pisa 8,000 tingka aa bat bun ki pha ban buri e ka kam kemmen ba batha ba kam de ban ni thu breo Menchua ngi litrin hak liriat. Sahang ta ngi ya itang ka makeup, le spa, le pedicure, mentani le extension, mehndi, hair color, hairstyle. Dan ada dang ta tengi dep training live nai. Ada dep training live nai te ngi shoot exam. Dep exam te don interview. Hang ta interview ru kitang shoot patai ngi ki products. Ngi klem patip re o kata ka de spa ne ki ngimut baik ke beautician. Te nang ta te dep interview te miss shoot text mo ar patrik pin late te ngi shoot dep la ka kam anta ngi la late poi ha goti ngi kendu bat usar nang ta wi lam ngi shepune na poi hapune la yo i padon kumto te ngi yo i batre ngi kena te ngi shoot kuli be ya usar ni ong sar don makeup ne usar uang em don ben te nang ta ngi sa minut ra ban itu si jingru hapo stiu ki ya ngi ka facial adep ka facial la yo i baki lasdang mani training ngi ya ka spa ten nang ta don hi ki khna ngut ki yeng baki kran ya usar ki ong mangim long ra ban tre ka spa ki kran ru ba tau sar jong yu ba khai ngi nang ne da nang ta da te kumno ki kran ngam patip re tang ba haban siu ta kadau kindon besar ban siu kine hang tai mengiru usune ba hang te akata kapor baki ngala kwa le ying mo ngal fun che ime lai thu o hang ne ki pelong ngi ban kemet na por bangi le itu ngadon make up na dem nang ta te hakato kapor banga be mi si fun nga ba shua bangan fun mis ba itai madam jongi nang te kiring video apor bangi training ki khot ngi kiring video ngi kalam keten kumno ring misal thu re keten joki tengta hingai keren badi madam te apor bangi sa steru ki juong hingi de re ban khanai ki pramajan o bangi trespa hang ne ki ong ladangi trespa hang ne yo ki ve kin khot ingi ma te ka ban de le jingru haban siwar pesan hajar himdan besar ban siwar kata tai thu yemi seisar te nang ta te shu keren be te andai keren namar bayo snyo la poi ten chito imi sisa jongi kilasmat ingi ban peminang te kishu entah dan batek singa na SP kishu kuli babi kwa jingerap ne em ngi kwa kata kapor namar la khang ngam de bani kontak bat ki NGO tengah klem nur ban reply hang ta anda ki itu baki de na SP entah hinga reply ki ngam o ni kwa ban le nonton SP ru ong itu yang ni ong o pide kitu kena balik ne sepune tu bawan le police verification hang ne tengah oi te ong o ha ka to ko por ba pilit nang ne pi ong o ka make up balai na push tai na kaspa
ngi em sar ngin praktip re namar ki klep itu syai re ngi coba ngin mi na klirian tang tahi Tikani ka training klirian ni ka ba pili training hatu ka di ata ka spa ni ka di ka make up. kedai ke make up hang tai ki klem hi kai re ngi kata spa ngi le tang le spa ya usnyu ngin praktip re o ke kata ngin mut spa ro Hatu ka skill ko pili ni ka di jung government na private na. jong government Ti pitip kum no bodon kata ka jing ai training. em namar badon ba itu panajan ying tung tahi ngi le pendap form Tikat no banai pili training. le training lai banai Tahdin ka tu ki kulari maki banai kam na pi ba kwa ban lek. maki ba ong badon placement tingi shu pendap tingi ni ru ngi kuali placement Hak puni pitip ka district yo. em praktip ra Ti kum ba ka no banai bi song sti. ni shang apa shi banai Tikat no ngut ki khna jungi ki dan stai khna kasi. khat sangut Hatu kita ka sangut ki mong ye. em man chua don hi ki khasi pramaki ki nyengut ki kuali ying tang tip ra kum nuk ki keran hang tu te haban siu namar ba don ra badon bisa ban siu tang tatai ki dang ki haban sa bi site Hatu pi la ujor jahar ki bila ni kata ka FIR is pulit habai de bat kini ki lambak la jong kata skill skill development tanik tiki abla kai ban ai kam ai jami pi ba ki yalam pi ti klam ni tip na de concern jam pi em namar ki klem itu na da de ba ki itu tang imlit re site klem itu pun shai re ngi ba ka de o kata ka spa ga jing ban kemet e ki briu hatu pilai kendu na mi bol punya jong kata skill pada ban kliniki beli ki pa ip klam ni thu shai pi habai de bat kini ban lit chatia em nga text be yo sar ha message te usar klem jubab shu ya kata kan tin janga timunu bon ong pi bodan ka job placement ni pi tai kemis jongi hi badan hakliriat ta ba itu o badan interview jong kena ba kwa ban placement shu wan man le kini ki interview hatu pila panjing shai nam pada na kata ka mesu ba ga ye de ba ka di nomor ba pi de yang te de competition ne la positif kalong de kumai em mi klem kali re ngi mot baik ke de ka beautician na mentau pila on pai pili kendu na mi ti me ke ban kali em ki klem wan kundu klem le kundu re bat ki shua banga kwa ban de ying yai me ru rap kren de tengah syutek ba isar badon cite pune na ong sar kan lu ban siu bisa mo ngal le ying te ki syukola ba ki ten ki syu ong nai le ying re nang necessity yo ngan chapa ba ipi syu wa pi tre syu wa ki em nga tengah mlong ra ban tre ki spa nga tengah ha ban de ying u syu phon mo kat ba ki la ban phon tengah em la don ga rai ban chi ying ala le i chi ying tapat ha ka tu ka poru ka ba ngala ikran ba di miss ba di madam te ki ong keli ki mo ki nu khna ba kwa ban li ying ha ka to ko por ngi dan sangut ba kwa ban li ying te tep kum nu kum tu ki khot ai khna cha kam ra jong ki khot i ve ngam tep ra kum nu ba ikran ki te na mi nang ta te ke shu po hi te shu ong ya kular ya i ve khna ba ki ong bakin ai ki da ka mi ga te ya kata tengah mla ro ban kin chinya tengah ngale hi la ka le ying tang kata hi ngi kwa ban kran kapor bangi pangru ni chupan mis ba pangkhle ba pangtu ki chukuno be em pi klam thia man men yong pi chupe be tang e ka phone de kapor thia tangi thia hi nim chupe phone de namar ba pangru kim sha ra ban thia te ki ong be o pi le acting te ya ka phone ru ki chupa be ban simit la arsingi kumta hi ki ong ban simit e ka phone ru ban ngi pan klam simit be ka phone ki ong kin shim te shatares ru kim sha ra ban kiu man shwa ni yo hi ban kiu wam ta la arsingi lai singi ki ong la da kiu shatares ru de ban kiu shi group te nang ta te ki chu ong be de ban kiu tang khat san minin te nakata chupoi ka we ki si tang ban kiu shatares ru kim sha ra tumut si group ko ngut ki dan em ki chu ngut trong ki shi group te de ban kiu saungut kumta la da yo i badon bayam ru yong shane mlong ra ban acting ndere be pipo shini pipo ban yam ada yo i badon bayam te dan nong kono ka daw ba ki yam ki shong be mde mlong ra ban acting shane ta te kathia ka dem ka thia ka longom na cika thia ru ngi thia be plur bon be ki khna ngi thia don ki bayo palong don ki bathia khan deu kam ra thia ru don tang atali khna palambun tina kani khubor ga jingat pi de ke khubor finong sikiwi pada ki para sama kan tai em ngambut tang ban ang
shua ban lek trai shkano haban tip haban keli ya ke jing shisha nde ban lek shule ya klam keli ya ke jing shisha klam ke jing tip melek ni menu pilih pi ni lek ni mi na clear ar pratrik ubnae me te poishte po hapune le po vitrik ubnae me ka training jongi parkasdang chitrik ujun atau kata kum siu kat nu kisiu pada si benai le nek siu tayo nek siu kum nu em kata ki syukular be anda dap training chipnai kin siu be ni 1,000 si benai ah dadap training man dap training la teriak ke kam pada kan nu hakakam anda la poisha kakam ki ong be ngin yo kan 2,000 dapat ki ong ban PF chijar tengin yo be khatsan Kini kesamla hakapua baka persang banwan pai kalapoi panjing rap no bahieng jongka badu bala panjing rap ne kibri ki bau ithu ki basa hashlong lingba jing hini lala ban pelai yakate bakan wan pai klem dadan kam ban si yakate ke pisa na mar ke jingdan ki bapin ya kren dan katu kesingin kong nutiaw ba den ba ki foninga kesingin kong porman met kat RBJE kunto ngapelai yok thia ta yo iru kunto ki ando nambar mo ta pormet ta nga ong gale si ki frot tan dala ken step ta ngaru ngawat jingnya ogini nambar de ki front ta dan tu nga fon nga arsen 4 yok dan tu sayo keren 4 ki nga nami nasional gumta gumne posini ki tokki skoringa nde tang yang ngamut ki kena nasional jongi mut nde tang napo megalia mut ton katu kan ni bala sangat ma ka ganti ba dan maki tanga ong kumno pi posto ki ong ki ai training ni haklerian live nai ada nang tu ki lamingi sini ki pa ingi sini ki ong ton ka placement gumta gumne andal apo sini pat ki ai ngi ta ka we karukom ki ai ngi ta ka we ka kam da ka we ka banta ong kata ta ba long ska balai te pinai tinre ta apsa panirap ngama matunane te piru la kwa himi netu temut kumno ki keren pisto ki ong kirim video ki tim si ini te kata na ton ga insen ba isen ema so ko ki ong ba so ko ki ong talami ninang ne hapsiu arsanajar tengah kwa ban tip haka ega takarukom ba hapsiu arsanajar tami nang to te denang to sa ngata ngapa ong kita naitin re ya kata yo le segi pentingnya pi mo te naitin re ta ki brujong ni te karmanu bleru undon rekat hi biru pin lai dinang to te menta ki lawan sini da ka bosuk lakmen ba la yo ban ni keren bat ki te kawe kwa ban shai một yakin ni ki khana samla chongi na po than megalia mde ban le song shet ha ka e kom to da par khat janai namar asnong ki bro mde kum asnong chongi haswa ban le to par khat to pan tip to da kli pinya shwa ka e ka kam ban no ngi le ban no ngi bot ha e ka jika ban hisa nyam da tip pinya shwa yo le se long kum no ngi tangim tem don ki prasna jongi bon na po megalia kiba mpa shu ching tip shi ki ja yo le se ki sha de yo le se mut ya kata nde banga pan skera ki khana jongi tang bai don ki por ba chu chai lam bakla do bopo tau pot ta shwa ban le ya kalenti ka bash khamat to da parkhat jinga nde tang ki kenthe nde tang ki sinrang to ya plu jing mut lang ngakwa to ya kata ya teli para mangi te mut yakitu ki badon sha baru la da pi yo iya kene ke video to la da don kinu ki jing sa phone sa pan jing rap national thau na teng wala da don kinu ki jing penting ya pi hatu national jong ki we tam ba pi pat hani pi he pi san hani pi tibru hani pi don ki lok ki jo pi phone nyiru ngi klai ban wan ban rap ka sibala bamla hoi ubleru undon rangkat hebat pi wala da pi don ha banta hajing pule jing putih ne hajing trejing ketak mo kutu
tambah lada don kinu ki isu pak ta safon sepentip nong nai buri nai sengap jar tanggatai na kwa ban klam Ti pi pan jingrap nang do pada badayo menyelam lagi sini. Apan jingrap nai mem dan về mem bangai thu Shillong kuntu ladon kipor ba ngaru menshwa sa apo pune ta kata kipor don kikam mut kuntu ba ta ngi ya fon ya dan to ta sutu o kibru jang ni ta mut kila he ban yarap ini don ki babam sa don ki bay rapat dakam sen dera barok balong besnum te barok balong ki ba kwan mut kumta ta ten ngayo ikundu bat itu imam ta kanu ka jing keman kam sen padang don kibru jangi ki baya snap thu lem paramangi kumtu ta ngaru bayo ikundu kuntu ngaru nasnap tanat mo kibru jangi wat menswaru por pangadang don senong ngaru jo isen jo rap keliang ive ta menta ta ini mem I rapan fon situ sini I para marjan marpa ta kia le ya keren ste ta kini ru kata ka saba ki phasu arsana jaru lalai kato lalai tela kaman gwe namar tu ngir ungilasna tu balik kim simia katu sa namar katu de ka fek kajing pentok ya ki khana bakin ya phasu snong te lamba trong nam tamut kiro kila yo wat yang snong la trong te menta kiro kila ton ya kamet ba sai ba klan ta Kini ke samla ke dan bok banyo wan pai ke jingkeli ke bami menta ke long bakan ja ayu ye ki wei pat ki ba om dan lat ben mi na kum kite ki jaka Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya